perlok sa chisin pat lingba kani ka video menta ngenya keren syapang kata ka foreign policy. Kumnong isnguthu ya kani ka foreign policy. Kadawi ka long ban protect ya ka national interest ban promote ya ka global operation. Ya kani ka foreign policy amdei tang menta hendrai ka India jongi hi kala involved na do ki por ki mamensua. Ban maintain ya kata ka leadership priority and changing global dynamic. Paling ba kani ka foreign policy ngila bandon ka jinge day ha ka khayi ka pateng bat ka jing don kam kiba nginyarap mar kaliang na kiway kiri bat ki jing don kam ki core objective of Indian foreign policy dia kum ka national security, protect sovereign and territorial integrity. Kamut ba ka India jongi kala ban decide halajong haladi ya ka ek ka ba ka don kam claim da don kam ban control lane ban penyaj lane ban hab order na ki wei pat ki ri kata ka territorial integrity kamabut ba ka India jongi khamtam ha kitu ki jaka ki badai ki border bat ki wei pat kiri kinom don kanu ke jeng penwet bat kan long bet kumtu kumbagalong omdon menu ban tuklar ya ke lan kabadai ya ki jaka ya ki puta ki badai jong ka India hi kumbaga kalong kadai ban long gari ka balai loj bat kaba ya teli telara ki wei kiri pitmu dan ki kwa banrung sepon dia ka India ka haban ya da ya kata telara ki don kino kiri ki bakwa ban batai lane ki bakwa ban influence ya kata ka decision jong ka ri India ka India jongi kasimbet haka ka own decision karai ka balong bet jong la dibet haki por men swa ka don kata ka non alignment kata ka non alignment kadai ba kiri baro haka por badon kani ka kulwar kiri baro haka por badon ka jingele mo kum ka US bat kani ka Soviet Union ka communist bloc bat ka capital bloc de ka US kadon kata ka jingi terwa ba kiri hagano kaliang ginlej bat kinyasya ya ka ay kinyasya ya kata ka capital block lani kinyasya ya kata ka communist block hagta ka por ka ri India jongi ka jid bet banlong independent hadian jong kani ka thamaba ka baar ka partai bar khoj ka along ka divide haki ar banta ka balong kata ka United States bat haka Soviet Union kidon gibesha ya ka United States bat don bat kiba hakaliang jong ka Soviet Union. Dia kata kapor lo ba ya giri bro jong ka partai la pressure ki la penbor ki bakin jet sakno kaliang ki kwa abandon. Dia kari India jongi balai ka jet ya kata ka non alignment. Kam kwa ban yasno akti bat kano ka ri ka badon ya kata ka jing ya huri hura dan ikum kata ka conflicts. Ha kata kapor Jawaharlal Nehru kwa beta ka bagi foreign kin control sa chisin namar ba na lor bang ilasya control kita ki British te umpwa ban involve hakata ba yo le sing ngidang sya ban control biang ha ki wei pat kiri kari India jongi hi kam kwa ban ya don benta kita ki thma bat ka kwa hi ban yarap ya kiri ki badon haka jingsuk kari India kata kapor ka fokus hi ha ka development ka kwa ba ka ban penduna ya kani ka poverty growth bat ka kwa ban penkiu ya ka ekonomi house nem katkanai spa andru puai de ka India jongi kayele ban pene pansa ya ka non aligned movement ya ka ba ki leaders ki kintop ya Jawaharlal Nehru naga India de Joseph Broz Tito bat Kamal Abdel Nasser te ka kata ka jingtmu ling ba kani ka non aligned movement lani kata ka non aligned policy kam kwa ban panon kam ya kita ki military ban ya involve bat kita ki ri ki badon ya ka bor ki bakraw bor kari India jongi ka kwa ban yalong paralog ringkat ban yalong equal bat ki wei pat kiri ki bayo ya ka jinglai loy kari India jongi ru ka kwa ya kata ka independent foreign policy like loy habale eki ya habang ya ngidon kam eki kamot kari jongi ka kwa ba on long ba hakata kalinti jong ka jinglai loy kakwa ru ban support ya ki jingsuk
banyak terilang ha kino ki benta. Kari India jongi kakwa ban long neutral namar kakwa ban support ya kata ka Soviet Union tang kumba ka tu kanipor. Hendrei kamkwa pat banyak join lane banyak dan benta bat ka. Kan long bet tangka support. Ti kani kan non aligned movement balik kalong important bahaya ka India. Ti ka India kari India jongi ka yo ya ka buram ka yo ya ka respect lingba ka jing don ha kani ka benta. Kayo ru banya pen i kayo ru banya trekam lingba kita ki kiri ki badon haka developing nation bani tre rengkat bat ki kayo ru banya pen i ba imdei bandon haka taka cold war conflicts bat ki kwa ru ban penne ya kata ka identity ka independent identity banya im light loj banya song light loj ba ngin light na ki ki jingcha control ha ki wei pat ki ri ki bakrobor ya kani ka pansil la introduce ta ki India house name khatkanai spa san pusau kajingmut jong kani hi kalong bangin nya don kajing suk hapo kita kiri kiba don nya kajing dai tengnya pet mentai kita ki santli ki rule kita ki dai ki banga ong kata ka pansil principle kabani kong kalong bangin nya buram mar kaliang independently larang ilong hagi border kam dai bandon kono kajing ya le lene kajing ya conflicts haki ni kiri ki badai hagi border sakowe pat kalong ka mutual non-aggression. Kabang ngimidai ban yahir thma laneng ini attack paramaki. Ngimdai ban tuklar nagawe kari kan tuklar ya kawe kari kum ka India jongi kamdai ban tuklar ya kiwe kari bat kum kiwe kiri ru kimdai ban tuklar ya ka ri India ka jongi. Sakawe kalong ka equal and mutual benefit. Ba kin long hakata rupam ba nginya im ringkat nginya rap iwe bat nginya imru hakata ka jinglong ka ba ilong equal bat kiwe pat kiri. Tiga pesan kalau kata ka peaceful coexistence ya kaba ngin ya imsuk ngin ya imsan klem don kono ka jing ya le thma lene ka jing ya her thma kata ka conflicts ti kata ka major phase of Indian foreign policy nadu bagari India jongi kelayo ya ka jing lai lo jaus nam khatkhandai spa sa pho nyeu te kumtu ter hadu khatkhandai spa andri par Kari India jongi hi ka fokus hakata ka non-aligned and anti-colonial. Kari India jongi ka don ru ya ka jingthmu ban support ya kita ki newly independent state. Ka kwa ru banlong ban pen i nuksa ha kita ki global peace effort. Banyarap ru ikewigiri hakum kita ki benta. Ti hadian kata pat nadu usnem khatkhandai spa anri puar hadu ukat kandai spa kandai puai pat kadon ka jingchen bat lingba ka jingyat jong ka por hi te to ini pen habadon kata ka sino Indian war te kari India jongi ka hab ban fokus kata ka military strength ban penklan yaki military nakamata namar sothu ba ladangin long hagani kurkom kamot lese kala bandon kita ki jingsa nyon hagiwei pat kiri hakata ka por ka India jongi kala sedang ban yalong close tight bat ka Soviet Union kala sedang ban song thu kata kapor te kata kapor ru kala sanya kani ka 1971 treaty with USSR bat ka USSR namar ba kata kapor ka don ka ka bajia te ka India jungi ka perkhat bang in habya sanya kata ka treaty habalakut no kani ka kulwar te kani ka Soviet Union mo kala collapse no kala sharem no te kawan ka jingchen ba kala chen no na kata ka power block syaka open global system. Dia mentapat ngenya pai syaka modern Indian foreign policy. Kari India jongi hi kakwa ban kantait mo kita ki strict alliance kiba kakwa ban long flexible marway ban rai ya kono ban le ya kono ban imlait loj ban rai ya kono tang hala kari lajong. Tikadon kata ka acts east policy. Teka ai gani ka acts east policy. Kajingmut jong kani ka act east policy kemut ba kari India jongi ka kwa ban klanya kata ka jinga dei bat ka kiri ki badan hapo South Asia bat hapo East Asia na ka banta ba kidon kum ka trade mau ka khai ka pateng ka culture ban penne pensa ya ka culture banya daru ya lagari. Ya kani kala upgrade na ka look east policy house name arhajar khatsau. Teki kita ki main objectives kiba lingba ka kata ka foreign policy ka modern foreign policy jong kari India ban boost ya kata ka
trade bat ka economic growth ban improve ya ka connectivity ling baki surok ling baki sea route ling baki air ban pen klan ro ya ka defense and security type ka India hi ling ba ka ne ka foreign policy ka kwa ro ban ya don ka jing ya ade ka fokus bah ki negeri kum ka Japan ka Vietnam ka Indonesia ka Singapore bat ka Thailand banang pen klan gi diplomasi kindon ki agreement namar ki kini ki diplomasi kum saki wei kiri ki paper ki don ki jingya dei ki paper bat kari India ka kwa ban pin ban aktif ya kata bandon ru ya kata ka partnership hapleng ke Japan bat ka Vietnam bani sim bentaru ladadon hagino ki bentar ki ba kari jongi ka haban le hakum kita ru ka kwa ba kanlong kata kom ba nginya sim bentalang te kani boleh ka long ka badon kamba namar ka yarap ya ka economic route hapo kari India ka penklan ru ya ka position jong kari India hagane ka deulun nong Asia ka penklan ru ya ka security hang ni hapo Indo Pacific region kari India jongi lembaga ni ka polisi ka kwa ru banyadan kata ka jingya dei mau ka relationship ka banyajan bha khamtam bat ka Nepal ka Bangladesh bat ka Sri Lanka haki liang baro haki trades bat haki wei ladaran kam nakaliang jong kari India kan export yaki raw material yaki sources bat kum terter timen shwa kari India jongi ka don ya kata ka non alignment hakapor bangim pat yo ya jing lai loj te ngidon ya kata ka non alignment movement dan ya kata ka non alignment policy mentapat ngidon ya kaneka multi alignment te kani hakano ko kom ka trekam te kan trekam hakata ka multi global power ya ka bagari India jongi ka kwa ban ya don kti bat ka US bat ka Russia bat ki European Union bat ki Middle East country kari India jongi ru lingba ka policy ka don ka ya simbenta hagane ka global organization te kari India jongi long ka active hagane ka United Nation haka BRICS ka Brazil Russia India China bat ki South Africa kiri ki badai hapo South Africa te kadon ka G20 ka ba arpho tali kiri ki asno okti ban ya trekam lang ban ya share ya ki trade bat kum terter defense and nuclear policy kari India jongi hi ka follow ya kata ka rule no first use nuclear doctrine kam kwa ya ka ba kan terthma dan kan terbom mi kino kiri lada kiwei kiri kimpat sedang hi ya kan ka polisi ka don ru bakari India jongi hi nadu badan ketu ka Pokhran 2 ma nadu badan ketu kala sedang hi ban penklan ya kini ki nuclear power hadin ketu ka Pokhran 2 ka thama ka ba yale abat kari India ka be hap apo ka be dei apo ka China abat ka India kari India jongi hi ka khamyalong perlok bat ka US link ba ka US kala ban penklan ya ka teknologi ya ka defense bat ya ka trade tibat kari Rusia bat penklan ya ka defense ka banya cooperation bat haki energy ki jingdon kam ki ba ngiyo ya ki tiar thama ki tiar ki ba ka India jongi kamla ban penmi nal ka jong kari bat ling ba ka jing yarap jong ka ri Rusia ngila ban ya de thet ban ya thet ka balai loj ling ba ni ka policy bat ka China bat kari India jongi ka don ni kata ka cooperation ke jingi trailang te ka don ru ka border tension ru ka don hi namar ka China hi man ka por ki setmi hi ki jing ki tension kum ki conflicts ki jingi le thama bat kum ta ter ka don ko bi ka contain ka baong ba ha jingi dei bat ka China fighting in border relation in trade kamud hapo border tangenia kawang bai te hagayo khayi ngini trailang ka don ru ka challenging semua haga India foreign policy ekum ki border dispute khamtam ka China Pakistan ka terrorism ke jingwan rung tu ke jingwan rung jong ki leno ki India jongi ka hapan balance ke jingya dei bat ka US ringkat bat ka Russia ka don ru kani ka security energy security
Teling ba kajing dadon ki bajia ki konflik ki ladajia kum baja ki ni kamot kata ru kadi ka challenging sebah ya ka ri India ka jongi. Te kajing mentoy ling ba kane ka Indian foreign policy. Kabani kong kade ka national security. Ka protect ya kari India jongi na ki external threat kayada na ki jing one year jongi ki rinong way ya ka India jongi. Teling ba kane ka foreign policy ka yarap ru banya deal bat kine ki border issue. Banya keren banya penbej na ki jing songtho. Ban penklan ru ya ka defend partnership. Banyada ya kiri banyada lada don kono kono ki jing lada don kono ki benta ki ba yung in songtho akata kor komba inhab banyada kawai na kawai. Hadin kata ka sino Indian war ma ya India jongi kala kam improve baka niki security policy. Te kala nangkiu hakane ka economic growth nangkiu haka trade bat kiwei bat kiri. Kala nang attract ya kiwei kiri ru bakin invest bat kari India. Lanang penyo kam kumnari India jongi kila ban lech kiwei pat kiri ban tre kam bat nang penkiu ya ka development ban boost ya kata ka development. Kumnari jongi menta kila ban lech kiwei kiri ban kamai ban tre te kumta terter. Kadang sakani ka global reorganization. Te kari India jongi kade kawai ka ba important bah ka ba haga ri jong ka partai ban organize ya kata ka G20 ban don ka jinga dei bat kani ka United Nation. Te ka G20 te mentangan batai ka aim mo kata ka G20. Kani ka G20 kade ka jing ya lumlang la ni ka jing ya snok ti lang arpau telikiri na ka menta ka ban ya discuss ya ka economic ban weng ya ka jing jongki bedai bat kani ki economic problem. Bakin ya discuss ya ka world economy haka partai ban kwa ban ya long ringkat dor ngin ya khayi pateng lingba kiri jong ka partai. Ban weng ru ya ka jing jong ka financial. Ban wan ra ru ya kata ka global growth. Jong kari jong ka partai borok away. Te hakane ka G20 kidan arpo teli kadi ngan chu patai mata tangkini mau ki ka include ya ka European Union nangta ya ka India ka US ka China ka Japan bat ka Germany bat kiwei kiriru ke baidan banta hakane ka G20. Lingba kane ka G20 ki kwa ban penne ataka global economic stability jong kiri jong ka partai bangin ya long hakata ka jo ban promote ya ka trade bat ya ka development. Namar kini ki issue mo ki don kom kini ki inflation ki poverty ka inflation ka jeng kiudor te ka jingduk ban like ban yele ban weng ya kita bat ru sakani ka climate change te ban ya discuss kita ki jing lada don ki jaka ki bang mat ya ki climate change te lingba ka ni ka jingdan jong ni ka G20 yo ban ya discuss kari jongi kayo ban ya discuss ban ya pan i lingba ka ni ka policy. Lingba kani ka G20 hi ngiyo ban pinwandor ya kata ka relationship bat kiwei pat kiri ki babon. Ala aru ban yarap haki teknologi ki education bat ki defense. Kumba kari India jongi ka shania ya ki defense equipment na kiwei pat kiri. Te kum kini ru lingba kani ka G20 ka yarap sibon ban ya discuss pan ya trailang na bantaki defense equipment but ki education. Tekadon ru kanika strategic autonomy. Baya kari India jongi hi kanlong independent claim da control lane ban rai ka decision da ki wei pat kiri. Baki wei kiri ki baklan bor kim la ban control ya kari India. Regional stability ban penne ya ka jing songsuk songsan bat kiri ki bamarjan kum ka Bhutan ka Bangladesh ka Sri Lanka bat ka Myanmar. Second access to technology and resources. Kadai ka ba ningkong bang yadang yadep ban yakren hagawai ka video namar ba nginyo ya ka advanced technology na kini ki developed nation la ne kita ki developed country kiri ki bla khamkeu kum ki resources mo kum ka oil gas petroleum kum ta terter
kumangirang ya keren hagoi ka video ba kari India jongi ru kadang don kambon na kiwei kiri deling ba kane ka Indian foreign policy nila aban wanra ya ki jing don kam lane lada ka naga ri India jongi ru ki kwa ya ka ba kin export sekiwei pat kiri deling ba kane ka polisi bagi ki bu ikani ka polisi kenang ba baro kiri jong ka perthai ngin ya imlang ngin ya khayi pateng haga ta galenti ka balaj loj teling ba kani ka video nga kermen ba pio sibon ki jing mentoy te lada phi yo jing mentoy te daga ba kerpat e phi sngoba ban subscribe ya kani ka channel ka jonga nga nang penmi sibon ki video ki balong ki ba mentoy na ka pata jong phi khamtam ki khna ki ba pule te tangkan ningan pun kut no khuble sibon